En ya rob en pedan buram man la kapor. Ya kat sacrament kudam gadwan mat balong blay. En ya rob en pedan buram man la kapor. Ya kat sacrament kudam gadwan mat balong blay. En ya rob en sngongo man la kapor. Ya kat sacrament kudam gadwan mat balong blay. Ka buram hauk pa bedau kon bedau man sem bakoin. Kumbala long kimaning kongam chiman davat barapor chinam lai chinam amen. Hak kerteng upa bedau kon bam sem bakoin. Amen. Kok pa jongi ubah habneng kan long bakoin kerteng jongi. Kan wan kahima jongi kan long kamon jongi hak kendeu ubah habneng. To ay menta ka jimbam jinga bahla kasmi bato ma binya kirangkang jungi kumbang rungi ma bi balesni ringi badwada lamingi shang chimpen shoy and rate of lighting yak basni amen kublay kumaria kabadab da kachingai ay utray tunat pa la ka kuy pan tideng kantay balaga kuyo so po jong pa jisu kumaria bakot igni jong play tuwan benta chumi ginang pop Mentag da kapor bachiyap chini amen. Ngange hau blay pa blan bor baro. Unang tao ka beneng berka kendeu. Badhau sukure sukon bamarwe chungu. Ya balapun namat si pakoy. Ya balakana kamaria te suti. Ubala shale benya po pantios pelatus. Lasanar pnaya ulayam latepyo. Ulayar shaki bayap. Hagasmi kabalay mi pana bayap. Ulaki ushabne ushong kamon blake pabden borbaro nang tau kan pan bishan be bayam ngange haum sim bakoy habalanga thalik bakoy hagachi slok kirukoy hagachi mabi ki pop hagachi pat kado hagachi bom chukut amen kok pa bom chukut ngaterwa hame ya kamet perkasnam kamen sim ak chulang blay kon baye jomi utray kan raj Jesus Christ man penbiang benta ki pop jomi bejong perthai barok away namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. kok pa bom chukut ngaterwa hame ya kamet bakasnam kamen simet ka jinglong blay kon benye jomi utray kan raj Jesus Christ man pen biang benta ki pop chungi bejong perthai barok away Namar ka ching shashtam bakotit sa chung. to isan ayang i badya ka perthai barok away Namar ka ching shashtam bakotit sa chung. to isan ayang i badya ka perthai barok away Namar ka ching shashtam bakotit sa chung. Tu is nayangi berek perthai barok away. Namar ka ching shashtam bakotit sa chung. to isan ayang i badya ka perthai barok away Namar ka ching shashtam bakotit sa chung. to isan ayang i badya ka perthai barok away Namar ka ching shashtam bakotit sa chung. to isan ayang i badya ka perthai barok away Namar ka ching shashtam bakotit sa chung. to isan ayang i badya ka perthai barok away Namar ka ching shashtam bakotit sa chung. to isan ayang i badya ka perthai barok away Namar ka ching shashtam bakotit sa chung. to isan ayang i badya ka perthai barok away Namar ka ching shashtam bakotit sa chung. to isan ayang i badya ka perthai barok away Ukpa bom chugut. ngaterwa hame ya kamet bakasnam kamen simet ka jinglong blay kon benye jomi utray kan raj Jesus Christ man penbiang benta ki pop jomi bejong perthai barok away namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away. namar ka tisha shitam bakor di sajong Tu is nayangi berek perthai barok away.
Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapatay barok away. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapatay barok away. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapatay barok away. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapatay barok away. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapatay barok away. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapatay barok away. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapatay barok away. Kukpa bom jukut ngatarwa hame ya kamet basna. Kamen simet tulong blei hon berdia jongni. Utrai kan rajni Jesus Christ. Ban penbiang nakta ki pop jongi bajok pertei barok away. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Ngatarwa hame ya kamet berkasnam. Kamen simet tulong blei hon berdia jongni. Utrai kan rajni Jesus Christ. Ban penbiang nakta ki pop jongi bajok pertei barok away. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tois ayagi pada kapapang ibasitom. Namar ka jing sha shitom bakodi sa jung. Tu isin ayagi pada kapapang ibasitom. Kublei bakoi Kublay dan bor kublay imchinom. Tu isin ayagi pada kapatay barok away. Kublay bakoi kublay dan bor kublay imchinom. Tu isin ayagi pada kapatay barok away. Kublay bakoi kublay dan bor kublay imchinom. Tu isin ayagi pada kapatay barok away. Kalithani jong ka jing isnei jing blei. Ko jing isnei jing blei ka bakar soy na ka syadai mo pa bom jukun. Do isan ayangi badya ka perthei barok away. Ko jing isnei jing blei ka buram bakrau tam. Yero yang kecil kau chongme. Ka ju bab nga shania hame. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ka jing maya bom la shampang. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ka umpoliu bakar soy na ka jing maya jong ka trinity bakhoi. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ka ba om la ban shampang da ki briu ne da ki angel. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ba mi ka jing imat ka jing kemen. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ka ba kham kor ban ya ka beneng. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ka thlong ki kam phla ba ki jing phla ba ro. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ka ba kan thop ya ka perthei ba ro ka we. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ba wan hiar sa ka perthei ha ka dor ka ten ba lawan long do. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ba mi na ka deng mong ka donor Jesu. Nashania hame. Ko jing isnei jing blei ba don ha po ka donor Jesu ba dap jing isen ei kham tam ki nong po. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ba don ha ka Eucharis ba khoi. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ha ka bala seng ha ka balang ba khoi. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ha ka baptisma ba khoi. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing blei ba pan man hak yangi. Nashania hame. Ko jing isnei jing blei ba san rana ka jing im jongi. Ngai shania hame. Ko jing isnei jing
jingisynei-blei ba kudup yang i kham tam hatamir ka jing yam ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ba ayang i ka jing im ban ne junom ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ba don rengkat bat ni haman ki benta ka jing im jongi ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ba ya da yang i na ka ding du jong ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ka atyar ka jing kala ka ba mot ki nau pa pa donot ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ka jing lengo ki angel ba ka jing bam shampang ki ru khoi ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ka jing bam la shampang ki jing ma yaw blei ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ka ba sa yang i na ki jing jan jar ba ro ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ka thlong ka jing suk ba ka jing kemen jongi ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ka ba khot yang i na ka jing suda sha ka jing im ba shisha ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ka ba kan thup ya ba ro ki mati jongo ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ko pan snget jong ba ro ki jing thau blei ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ha ka ba ba rong yo jingisynei ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ko jing tingen ba thiang i ki to ki ba leng amen sim ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ka jing kermen ki to ki ba do jing kermen ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ka jing ja thai ki to ki ba siam jan jar ngai shen ya hame ko jingisynei-blei ko jing pelai na ki khlam ngai shen ya hame ko snambat ko ba toy na ka dono jong Jesu ban long ka thamei ka jingisynei yang i ngai shen ya hame ko snambat ko ba toy na ka dono jong Jesu ban long ka thamei ka jingisynei yang i ngai shen ya hame ko snambat ko ba toy na ka dono jong Jesu ban long ka thamei ka jingisynei yang i ngai shen ya hame Kotrai Jesu ngis ngongo yame Padgachania ngishania hame nagabenda ke jingi spoon jame Nangis ne yangi way by way katbangila duai reble yagani ke jing duai kabamehi melakado yangi melaki kai yangi lemba ka postina bakoi ko Jesu karku kardo yaki bapangi bashitam ki baduai rangkat pargi hagni kerlipma karku kardo yaki kun ki bala sakama Idwai kar pangru hawani ubenai nagabinda ki min siam bala kladno nagabinda ki jingchatai kamchukut min siam chuki kamta me nagabinda ki min siam hadim pin kuit menang isne eki baro menang penling god ki jimpin chitom shipor chuki hadim pin kuit ko Jesu karku kardoru eki kinna baro badan hapade ki jimpin kare ki exam bapher abakinduk laban pin krebha daga jingisynei chuki karku kardo but bin koi yagari Israel but Palestine na connect the mark of an angiai hagini por ko Jesu karku but bin sle yaga perthai baro kawai daga jingisynei jome ngai tiru ek nong sin char janga perthai baro kawai menang yalum lang kawai eki baro pakin duplong ke ba i yaga jingsu ko Jesu ta yake ba pang ke ba shitam ke ba tia pang hagi hospital kabangi puli bat pusan naga sam shispa lai pusan pra ter dei mau ubala sho yev kun pransni ha kayijib bat briu bat mran dei mau ko Egypt ubala pa hapadeng jompa kidda bat ki kam perla persha uparo bat ki shkri jomu baro dei mau ubala tangmon bonba ki jai penrio ubala penia yegis badon bor yagos ihon us ki amon yau kok ok us bashan bad yagi hima kanan baro bad usapelom yagari jonki ba nonkinti ki briu jomu ki Israel ko himen ko pera inang yusno yakabor pla jomu blay kabaula pen pau bat peni hakamat ki paid Israel mindaru paid Israel udang yale yakatma ha kari jonki nginang tuai katbangi iwei pat iweiru ngidon don hapedenga tma persha yau bamen persha yau sui lese persha yagi jimpa persha yagi kiniang hakamet ka parjani persha yaga bor janga po persha yagi jimbli basiniu kibangi ngop nagi posh gi po inangai ti hau Jesu yagi jingtolor babon jaichon pigi bapangi bashito it yagi jingduna jopi halor ke dekhat mention pigi basmosi pigi ba do jingkar men wana it dalade shau Jesu bawnam ai bore pe men yale yaga nega tuma hagane kerle ma
man ka kerlek ma ngidang yale ekatma henra jingisynei ke jongo Jesu kadang yara yengi damar ula yale ekatma shuak yengi ba lemba ke jingele tma ula ai hangi vai pai vai ya ka ne jingisynei ko himen ko bara tonginang shenia tele telan ya Jesu agane kerlek ma Kata pena manja ro jingi Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus. Ko himen ko para. Tongin pani ke jinggar ko na Jesus agane ke lema. Ye pan pre ke jinggar ko halor ka Bible convention agane ka sini sajain. Ye duai ba nakabenta ba or ki papang ki bashitang ki ban sawan. Ban chimen da ban skap ek tin utrai ban duai halor ki chimpang ki jing shitam chaki. Ai bhau trai nang le ka kamberla alo jungi bano khatba gi perlong ya ga ne jing duai khatba gi karpan ek jing kar guna Jesu na ga ne sacrament ba koita ma ka duan ai ba ka bor Jesu na ma kya halo jungi halo gi ga sem jungi halo baro ki program khabangi biniai duai on kar ko yapi ker ku yani ker ku trai En jag ro jag try Jesus Christ. Chinam lai chinam. Amen.